Harabanet kani galong kajing pendit yang ni. Bat ublay ukuran lang baka ketin jong u. Babun ki briu ki batips ngi ki baklamle kinu ki pop aurea ki pop klem ki jing bisni ki jing pihun ki ba em ga jing em ga babha. Rai bun kindu ya ka benang namar baki khamle ya kamon jong khpa bah benang. Pengen pen EP na gospel witness kalnong ka ba henriu khat ka ba ar punyo kong wat 3 minat ban yo ya kata ka jingbam ka bajat no henrei ya kata ka jingbam ka bayaisa sya ka jingem bam jukut ya ka ba ukhun ubri unaya pi na maria uni utau kpa ublehi ulapen scam pi bun sin ki briu ha ka pertai ki be palat tang ba kumno ban kamai spa tang kumno ban pendap ya ka yeng ka sam tang kumno ban hikai khun bakin pas bahagi exam hendrai kim ju hikai ya ka tin jong blai ki khuslai tang kumno ban pendap penlut por menjudan ka por ban pen ko ngu ya ka ai ka bau blai laong ngamong bang im dai ban hikai ki khun ban skon ngamong bang im dai ban pulis smart ngam khamong ya kata hendrai ngila bun kam palat di kitab ni kelat no ya ka ai ka bau blai uang hangi bet ka tin jong blai na ka gospel Matius sendiri lai pulai ko ong wat pishwa ya ka hima ublai bat ya ka hok chung bat gi baro an saai lang tam happy na kata daw bun nangi ki briu ong ka bible ki ko ong pala thau yangi la thau yang ai pi ban pendap ya kata kamon jong khpa kat uji sukris ubadai ublai wan chaka perthai banle ya kamon jong khpa an pen EAP hang ni naga gospel Matius kalnong kabaar pusan bautu briu bosha be syakata kabadum kamdei na marba ukule kanu khpap hendrai uklamlet banyalap gospel kampanyar ya kehima jong blai to ini puli na kaniki parsi gi talan bangin yet yala jong in kali yal de hatu ngi sulong tang kinong let jesang hatu ngi kran persya igi brio gi baklamle kanu ga pop real de pat ngi khamlet yalap gospel tangan puli pi na gospel Matius unang ba arpsan ko ong nabakum ta kalong kumbau brio un salet jinglet syakawai kari balakhat yaki syakri jong u bad la ai haki ya ka spa jong u tihawai la ai santalan bad wai pat ro a ar hawai pat ru kawai hawai puwai kat kum ka bet jong u hi te kum ni ru ulalet syala ka jinglet kani gidi kentin jong Jesus anda kum ta utau balayo diang yaki santalan ulalet khayi bad lapen man yaki wai ki santalan kumjur utau baar utaru ulayo nong kiwai pat ar utati balayo diang kawai ula letti thleu ha ka khandau ba ula buri no ya usbai ukenra jong u pai uni bayo kawai ka talan uburi tienda la kham slam ukenra jong kita syakri ulawan uyakhen batki anda kum tau bayo diang yaki santalan ulawan ba ulawan lam yaki santalan kiwai kitalan udah ong kukenrat mel ai hanga santalan nakmi ngala yo nong santali ki pat kitalan tiu kenrat jung ula ong ha u bhami usyakri babha bat banget mela minat haki bakhendiat bat ngan bu ya me halor ki babun to khilet chapo ka jingkeman ukenrat jung mi utau balayo diang iki artalan ru ulawan ulaong kukenrat mel ai hanga artalan hakmi ngala yo nong artli ki kitalan ukenrat jung ulaong ha u bhami usyakri babha bat banget mela minat haki bakhendiat ngan bu ya me halor ki babun to khilet chapo ka jingkeman ukenrat jung mi ulawan ra ru di utau balayo diang ya kawai katalan ulaong kukenrat ngala tip bamelong ubriu ba uba at nakabamem sim labet ba balum nakabamem sim lapen sapret kumta bangala syakti ngala black bu ri ya katalan jong mi ha khandau hakmi melayo ya la ka jong ukenrat jong utu la yathu udayathu ulaong ha u me usyakri baman baalhia melatip banga at nakabangam sim labet bat ngalalum nakabangam sim lapen sapret kala daya me na markataban ayu usbai jonga hakiba aisut hagabangawan tingan da yo sim yala gajong
bat ya kasut namar kata tu shimno yu na u ya kata katalan tu airu hau tau badan ki sipau talan na bahawai pawai badan en ai unyo ka badap tamru ndai nau tau bamdan wat ya kata ka baudan an shimno na u tu berat no te yau tau syakri baman toy syakabadum ka bakham jengai hang ta amlong anlong ka balanyar bat ka badak banyak para bangai pet hang ni ublay la thaw yang IP ban yalap ya gospel ublay la thaw yang IP ban pentip yo Jesus Christ kam dai tang ban shu im ban shu yo khun yo ti ban shu pen nang pen start i khun hanrei ni khlam yalap ya gospel kam dai tang ban yalap u evangelist pastor hanrei ban long ki senran bun si sin ni kibri ni long tang ki nong let jingeseng Sunday ki Bible study ki program baper ngi kamlong ki senran jong Jesus Christ nin kelil di hatung ila ju share ne mi ka gospel ka bashisha ya testimony jong i kumno bo blay pelat ngi na ka pop bat hatu kata kala kata ne mi gibri bat habang ila yalap ne mi Jesus Christ ngala yo ne ban sai ki na ka pungti ahar wan lam saka hima blay saka hima mo ang saka hima jong blay compare lah no ka balang dari saka hima jong blay bakin im no kata ka jing im ka batma bikin yo pediang yo Jesus Christ kin mat katung ile ne mi kata pat on sapan ngi gini kitalan wat ong ba tang balak tips ngi bamle kanu ko pop o Jesus Christ khat ngi ban multiply blai khat ngi ban multiply subu ana inu kusai pi lada pidan gadukan juti lani kanu ka jukan jan pibu ya uai unong tray ba undi kitu ki jan lani ba unlet ban penyar ka business jong pi harai pindawan la sis namru kim juja kitiar utip sengi bah jutu kawai katiar ru harai jula dia tang kawai katiar ru hatu pinong bah me nong tray ba bah ngan pen kiu tulap me ngan iu ne pin le kumno ne pin be no ne u perkat para banget ngi ngilong kinong tray jong ublai katung idan ngi pertai ban pendap tang kita gi ai kumbaong Jesus Christ wat tang ta ka badai ka bam ka do ka kop ka sam ka ai mo ka luxury ki ya bun kam ni henry ngim kan ma ban bun kam pat na ka mentau blai ngim sim tray ai na mentau jung blai pat kani ka long ka jing maha mi blai sawan shao blai sapa namar blai ka pertai ka nang jat pi ka nang jat menta ngidan kam ban yalap ya kani ka gospel waktu tray kata ka balong eternal lamar blai ngidan ka spirit soul and body pi teladang 4K arsin nganong para bangai lesi dan napedang jo pi 4K arsin pi hulet jingisang ripat dan kata ka jinge dai bu blai pat dan ka jinge maka baka spirit namar ka spirit ka mensim kala yap no habu adam ule pop lahiar pateng no adam bakat banginang he nginang le kita ki ai jong ka do am jong mensim pi tegadaw dan kami ban yok kha arsin lesi pi 4 yok kha arsin pi dan kam ban yet kumno ban yok kha arsin ban em ka mensim ban iet ya ka ba ublay upha ingi ban le namar traji su wang kumni wang ublay ulang mensim tiuta ki ba mani ha ya ublay no ya traji di ban mani ya u ha mensim bat ka jing shisha hadir tu ngiya nem ha ka jing shisha ngi mani shan em ha mensim ning shule tang bandap rukam tang ki program tang bandap ni lips tang balalet jing sang la biang ka yeng jonga bat ki bahing la biang amjuk perkhat ki ba pertai kanang jat uku Jesus Christ kan shine wang no balik ran ban pla ya nga khmat ukpa jong khmat kibriu nga ngan sel lain le ran ban pla ya khmat ukpa jong na ka ba share khai gani para mengat tung ini kendet ben riu no kembang ban biang ka kam ban syakri blai ban yalap gospel kam dai tang pastori evangelist bat ki wai pat yang ni baro ngi ban long ki senran jong Jesus Christ ka gospel Matius nong ba arbu pra khot ba khat pra sem ong penlong tang ki banget si penlong tang ki nong le jing sang wang to kielet ka pertai da yalap ya gospel tu da penlong senran ni jat benri baro da penbaptis ki kertang kupa kun bemensim ko da hikai ki ba sumari ki kum janga hakmi ngan long lambat pi haduk ka bawai na ka pertai ko blai sibon spread jangan ni message jangan ni video amen baraman